Por chadien bad kamjooh leh ïong ne ka sngi. Da pynlait u ïa i shibun shi eh ha jinglai luti ïong i naduh u mih na ka ïing ka sem ïong i haduh u poi suk poi saiñ i ha kane shnong Sohkymphor Kongmia ïong i. Da u burom ïa u chairman u pynlait kane ka program election campaign ïong Ma Nehlang Lyngdoh ha kane ka thaw. Da kine ki rangbah naduh u Ma Phasmon Dkhar, u man ka paralok MDC, i Kong Violet Lyngdoh kam ka ex MDC, u Ma J.R. Pyrtuh, u man ka ex MDC ïong ka 29 Bataw Lakadong constituency, kamjooh leh kine ki waheh waroh ki ym nadien ïong nga ha kane ka por. Bad kyrpang kyrpang ha kane ka por ka jingkhublei ïa u Ma Nehlang Lyngdoh, u man kam candidate ïong i na ka National People's Party. U man ka u MLA ïong i shisien hadien ïong ka 2 tarik ïong u bnai u dei 2022. Bad ka kham kyrpang shuwa ha kane ka por ka jingkhublei ïa phi ki nongshong shnong ïong kane ka shnong Sohkymphor. Naduh ki nongïalam ïong ka shnong baroh ar, ki manbei ki manpa, ki khon khynroo ïong kane ka shnong baroh. Bad ha kajuh ka por sngap kmen da khublei phi ki nongkyrshan ki maya ïong Ma Nehlang Lyngdoh ha kane ka por. Sngap kmen long ïoh ha kane ka por ïa ka jingwan ïong phi kam ki paidbah nongkyrshan ki ïong Ma Nehlang Lyngdoh. Katne ïa em i nga ngeit skhem u ka jingjop leh da wan lypa sha i. Kynmaw ha snem 2008 nga ha ka por ryngkat Ma Nehlang Lyngdoh ha kane kajuh ka platform bad ha kane kajuh ka madan lai rally ïa Ma Kyrmen Shylla kam candidate ïong ka party UDP ha u snem 2008. Hynrei ha ka por ïoh wa ki paidbah mem ngi kam em katne. Man ne khai ka vote u Ma Kyrmen ïoh 20,000 tam. Te nga skhem wa kine ki jingem bru ni por to man ne khai vote ïoh i 25,000 shaneng. Te pyntikna. Ïoh kane ka election han sa ka pule. Man ma man ko ka election ko pher ne ko pher tam. Ile wa ngam te ïoh wa ha u snem 2008 shadien ka jingïaleh election ha u 2008 ha u Ma Justin Dkhar u Ma Kyrmen Shylla. Hynrei ha kane ka snem 2021 ka jingïoh ïong nga waroh ki shnong nga ruh bha ïoh ka jingïaleh election ha u Ma Kyrmen Shylla kam u sitting MLA pyrshah ïa ki paidbah nongshong shnong ïong ka 6 Khliehriat constituency. Nangta ïa kane kyrpang leh khamtam ïa shnong Khliehriat West hapoh ka jingïalam ïong u shnong Ma Langmon Bareh, Thiah West, Khliehriat East, Thiah East bad shibun ïa ki nongshong shnong ki wara sngewthuh ïa ka election. Wam to du man lang ïaleh hynrei sñiaw ki toh ki wara. Nga mih na ka MDC na ka party UDP mih ïa i leh mih ïa toh wa ka mynsiem ïa nga kut da ïam ngo ha wa ïoh ïa kine san snem. Sih tam i tam ka shnong ïa u pok ïa u 6 Khliehriat constituency. I khublei kyrpang ïa kine ki nongïalam shnong kam ki da jar teng tu. Nang ïa ka shnong Joshua. Joshua ka jingmaya ïa phi Ma Nehlang Lyngdoh. Ka jingkhreh ïa phi met bad mynsiem. I bor em seng i leh kam ka shnong Ma Nehlang u nang khreh shnong Joshua i. Ïa ka daw ka por nga ong ïa phi kam paidbah ki em hini. Katne ïa em i. Bhu kmen beit i. Hynrei sa khyndiat tylli ki sngi ba i toh hap ïa shah i. Khnang poi ki sngi ko jed ki nongkhmat ïong i. Te nga kyrpad ïa phi wi pa wi ki em hini ka madan. U sñiaw bha phi. U ri thoh wi wi semen phi ki nongkyrshan. Ngeit skhem ma Martin leh. Wa la dang phi kam ka i bah kam dong tu. Sñiaw trei kane kam election. Nga ngeit skhem ma Martin leh ba i yi ba i u thoh wi wi semen i. Ngi shibut shibut semen i. Dei phi ar vote ne vote samba. Tang nga kular phi kam ki nongkyrshan ki ong Ma Nehlang kane por. Ka u MDC na Bataw Lakadong constituency. Wa nga sa shi hajar to u thoh vote sa khyndiat sngi.